Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Ya kendu Menteri Rangba ke Meghalaya u Conrad ke Sangma. Ya Menteri Korbari ke Sarkar India banyak keren halor kimat ki bakta ke jala. Ya priang ke NEC Henry tuli ki jing terwa ki bapalat chispa lai pu ar klur tengka na ke bentaban kentiu ki kam sang suari ka than stelam mingi. Bat khot jing yalang ka DC jung ke East Khasi District ya ki kenhun seng jung ki trai bikin nyak kali kamai banyak keren halor ka dor bai kali. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba Conrad ke Sangma rengkat bau sembut Menteri Rangba ubak Preston Tensong kili kendu Menteri Korbari kari jongka Sarkar India Amit Shah hanong ba Delhi bat kili keren ya bun kimat ki bede bakajala kuntup halor ke Meghalaya Resident Safety and Security Act. Menteri Rangba ulapan kenal Amit Shah ya kimat jing dawa ki bala angut ru da bun teli ki kenhun seng na Meghalaya ki bala kwa bani kendu ru hakapor ba wan SHILLONG dang sen. Nakaliang Amit Shah ulapan tim ba sen wan biang SHILLONG nakabenta arsngi bat hakatakapor say kendu yaki. Usha ulak daw ya baga jing ka bayday baga jing wan rung kertep jongki menderi kamday ka batang ha Meghalaya. Day kadai ban shimkia ha barok wei katan stay lam mingi. Haka shipotri urampang arajar arpowei. Menteri kena jong ka Sarkar Pedeng bari pet ya katana Development of North Eastern Region donor Dr. Jitendra Singh ula ong ba ha usnem arajar arpowei ka North Eastern Council kalayo pediang ya nriteli ki project bela terwa ha ka jinglut ka balong shis pa lai pu ar point sau lai klur tengka na ka Sarkar Assam bayde biki kam jongai ha ka jubab lengba ka jing tho ya ka jing kali ha Lok Sabha nim ka singi ula ong ba ha kini ki sansnem ki bela la plat news pa nre kundai point san we klur tengka ha po ki project ba repair ki ba kuntup ya ka project boarding electric ka jing pini so surok bat ka jing penpoi ban kenti ki kam jongai ha ka than stay lam mi ka Raja Sabha ka minjur ban plat ya ka Major Port Authorities Bill arajar arpo min kesni la IT ha ka yendor bar ban vote halor ka ni ka bill ha ka ba prabu sangut kila kershan bat sapu sangut kila kentat ya ka ni ka bill ka Major Port Authorities Bill arajar arpo kalong na kabenta ban bu kendon ban penia ya ki kam bat ban sandur ya ki kat ling ki bakong san hakari bat ru ban a ya ka bor bat ka ikhtiar ka baklem ka bakham yar ya ki ni ki kat ling ka Major Port Authorities Bill arajar arpo kalong ban bujili ya ka Major Port Trust Act kharkandai span repulai kani ka an ka thamai ka ai ya ka kendon ban thau ya ka Board of Major Port Authority ya ka wei pakawei ka kat ling ka bakong san kini hi board kin bujili no ya ka jaka jong ki Port Trust ki badan baro shikata Menteri Ketenaga Shipping jong Sarkar Pedeng Mansukh Mandavia haba ajubab hadin ka jingyetai ulo ong ba kani ka an kan kenti bor ya ki kat ding hakari bakin kam lai lu bat kan ra shibun ya ka jinglang jingman haka kam ling duriaw hakari kaseng Kongres ha Assam kelas dang man penteri kam ya ka aksom basaun ahok campaign na kabenta ka election sya ka dorbar thawan ke jela ka banlong shen ya ka aksom basaon ahok campaign jong ka seng Kongres la plat nin kesni ha Rajiv Bhavan Guwahati ki hedu jong seng Kongres ha ka jela ki bakuntup du yo president ke APCC Uripun Bora ki MP sa ka Lok Sabha Gaurav Gogoi bat Upradut Bordoloi ka president jong All India Mahila Congress ka Sushmita Dev unang yelam ka CLP ha Assam Deva Brata Saikya bat Menteri Berim jong Sarkar Assam Rokibul Hussain iledan rengkat lang ha ka jing sedang ban penteri kam ya kani ka campaign kani ka kubor kawan Shipina ka All India Radio Shillong Laitli kijing blin bangi barong ide ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong Dengmas ne jing dakmut bat shentur penjenga iwei na iwei pan habay dan lang hajo side bhai kikti bat batab hai ka khmat bat le kita bonsin
2 minit relang banile persya ya kejing pang COVID-19. Kani All India Radio Shillong tangi ni beteng biang ye ki khubor ki berangsa. Ka jing terikam ke baklim bu por jungki kali kamai ha kejela keladap news ni pura. Bat lak tajur ki pat ba keleng untuk ru ke west bat ke east Giant Hills district. Kani ke jing sange kamai jungki kali kala penuh ki pat ba ban mat ke jing saja. Kinong yo be kinong khayi kila syak tajur na kadaw ba kim yo ban let shek yo ha kasing yo. Hakubai pat kaliang ke office jong ke deputy commissioner jong ke east Khasi district kala khotn long ye ke jingelang ke bandong menta ke singi ke por architect no pai singi bat ki seng jong ki trai be kinong nya kali kamai bani kren halor kamat ban pentap mai ye ke dor jong ke bai kali Hameghalia salai puingut kibri kila yo e ke jing pang COVID-19 nim ke singi ha ke ba ar puingut ki dei ki bana east Khasi Hills kendai ngut na west Giant Hills bat iwe na east Giant Hills kami kalian nin kasi kala yo jing kenju ba saungut kibri kila kot na kani jing pang ka khubor na katanat ka kot ka khya jong jela ka thu ba kat adu menta sis pa ribu saungut kinong pang covid kidang don ha ka jing sya sumar na pedeng ki khat lai hajar khandai spa arpu saungut baro kibla sakta hau coronavirus ha ka jela bat khat lai hajar rius pa khat lai ngut kila kot ha ka be dei pat bat ka jing ai ya ketika ya da no covid-19 Naki lai hajar sis pa prapusangut ki frontline worker ki bade ban yo ya kada waitika kada do menta kandai hajar nris pa kandai pusangut kila dep ban yo ya kani kada wayada kum kasin jaman pun ko bor ye ki samla kan thai be kilong kmi Hameghalia ka Bethany Society rangkat ka jinge tre lang bar ka kunhun usha kila penlong ye ke program ajing kai pentibet aha ke kam sujan kani ke sinjam kalong banirap ikilong kumi bagi samlakan thai bakin pli ye laki jong ki jakahi kai sujan lani bikin seng ye laka jong ka kam ha kani ke benta i director jong ke Bethany Society la ong ba ka sinjam ke bala sandur tikena da ka usha kan kenti ke jing tibet jong ki kenthai ha ki jakanong kendong ha ka kam sujan bat kani rap ru iki banang penyar susu ekani kekam da ka ba aji kai kelas sai ki wede ki parakan thei ha ke emlang salang ha kani ke program aji kai ke bakandai sngi shipumut ki kinthei ki lawan management ta ha ka ba ki la yo ji kai halor ki rukom su iki jan bat ru halor kum no ban pendan kam ye ki kor su jan ka Regional Blood Bank juga Pasteur Institute Shillong nin kasi kala penong ya kalumpung ais nam ha ka ba kala wer ye kibri ki ba kloy ben wan no snyang el kasnam ban wan sa kani kalumpung ba kala airu ye ki jing tip bat ki jing pensha helor kani ka benta rengkat ka jing trelang ba ka Rotary Club jong ko Shillong hapo ka jing lam jong komandan ka 67 CRPF u alok ba ta charji ki sipai ka kanhun CRPF kila wan no snyang el kasnam ha kani kalumpung kum si benta na ka kam sakri pet ba ka jong ki na lor ka kam yada ka badai ka kam ram ka jong ki haba ajing keren kani ka sngi u alok ba ta charji u ong ba ki sipai CRPF dak ni ka jing ais nam kila la ban ai ka jing sakri na lor ka kam ram ya ka imlang salang bat ulong ba wala ka jakasa jong ki CRPF ka jingai tangkum ba sipna mau na Pasteur Institute kini ki atli ki tinat sakri pet ba kata kinong ya dai ka sukasan bat kinong ajung sumar haka pangkasitam kim jupoy perkhat bakin la bani trelang haka bani rap pelat imi ki brio da ka banu asnyang ila kasnam ka president juga Rotary Club of Shillong ka Arundhati Paul kala ong ba ka Rotary Club ka jupenlong ya ki program ki babunjan na ka menta ka bha ka miat ba ka jing mentoy jong ka imlang salang kinong song jong ka snong Vangum ka ba ha Jampoy Hills ha North Tripura nim ka si kila sakhi ka jing wan yu ka jat menteri rang ba ka jela hadian arposnem Menteri Rambak ka Tripura ubi Biplab Kumar Deb ulalit sa kasnong Vangum ban pli ya ka Farmers Knowledge Center bat ya ka jaka sa jung hinong wan jungok kai perthei ha ka balas nran lang iu Menteri ka tanat ki kam jungok kai perthei upi Senharoy Menteri ka tanat Social Welfare Santana Chakma bat MLA ka than Bhagavan Das katu ni ko khubor lakot ka blawan sipi na ka All India Radio Shillong